Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nyautrap Integrated Territorial Organization sengkemi. Ha ka arpu pratrik uyayong arhajar apusan kalalej banbu da ka dorkas Shah Yusuf Sharif Shulai ubade chairman ka State Environment Impact Authority kabadon ha office Silviculture halashume ban pensange e kajing penlong ya kajing yalang penpendapat ba ne ka public hearing kabalabu ban penlong ha ka arpu artrek ubanai jemang arhajar apun rio na kabenta banti motion ha ulum serman kabahap hapo ke ilaka Nongkli Saipung CNRD Block East Jainti Hills District. Habayo banyakran bat uba adon bok dekar. Uloong bana kaliang kaseng. Hadin belayo ekajing ujor na kidong shokshnong kitrai jaka kibadan markhap. Bat kila ut ba kaladon kajing syakli don bor haka company MS Shri Cement Limited. Uloong bana kaliang kaseng kadawa ya katanat ban shimkhia bat maham balada katanat kamla menjubab ikijing dawa kaseng kan seshim daki weipat kisinjam. Yim ta kasina kalian juga seng HITO seng kami berkat berki jinya don lagi para dilawan sekali ke office dong ke State Environment Impact Assessment Authority SIA ne Silviculture lachme Iwan seni ban bu ya kawai ka dorkas habaya day bat kani ka public hearing ka banlong ho artere kume arhajar artere hantai apo lum serman ka bahap apo ilakan Nongkli apo sa Saipung CNRD Block East Jainti Hills District hagani ke sithi ngela pen pau hadin bangi lagi ka notification ka balak pengmi ha ka website jong ka Meghalaya Pollution State Control Board bangi lagi ba kandon kata ka public hearing habaya day bat ka jengti yo tau motion ba arlak kanyo hajar life pak dai pusau hektar bat ban install ru dan ni ban bu ya kita ki karkhana gi ban kalian mau yang ini kalian bajungi hadin bagi yo ki jing ujor naki nong song snong naki try jaka ki bayadon markhap hangtu te kila ut ki pata kila ut ki try jaka ba kala don gejing sya de don bor hagane ka MS Shri Cement bat ki nongirap ki jungki tengin kalian gojungi ni lawan ai to ka jing tho bangin persya ya ketika public hearing bat ada kani ka office kamla raban disol dia kata ka jing dawa ka jungi ngimbat sing ni haban wan shong ban shong dharnang ni ko office jungki kat kum kani ka sti bat kawai runga kwa ban tha ka kubor sekane ka sarkar jela segi department ki bayadon benta ban penongi kani ka public hearing nomor ni ladap da ka jingdom nomor ba ka jingle bor bat ka jingyo jingkershan kini ki MS Shri na ka sarkar ka lalong seba palat hadu ba kila khni ya ka khindo ba syap ka puta tengil asim ya kawai karai ba ngina kalian kaseng bada ka sarkari bat ka da ka Meghalaya State Pollution Control Board ni ka SIA ken penlong ya to ka public arterik to komut kam kentep kan sadon ka jiyo umsnam pramuni bat nginum kendan hiru ba ngidangla bangin yaine ya ka bat ne kata ka khindo siap ka jungi ka badai ka kemi bat da ngidu du ya ka jingin ka jong kam lele kan semi pateng dong wei ndrei da ngidu ka dia khindo siap ka jungi nginum yo shu lano tengi bu ba ni maham tenge ka sarkar ba lada je ai kin bak le mapi namar ngitip syai kani ka jing le don bor jong kani ka MS Shri Cement klem da ngap di kinong rep badan suto ka than klem da ngap di try jaka da ba shlun jubot ni latip syai ba ka backup na sarkar kalong ka ba shirkai bat kin sadon hi kata ka jing pibot ngim salia ngin suong ba je sarkar ta konkret lupa pi lati ki jong pi stan granite ki jong pi dan ni kita kispai jong pi namar ka benta ka khndo siap ni hun banyak kenat bat ni hung ru ba ka senam jungi kan bengkieng semadan ru tang ba ngine nginjo yang ya ka khndo siap ka jungi te kat kum ki sithi hi ngala kran ka basai ba dei ban pensange sa kat ba tipat ba hi kinong sung hunto kim hon dala de kipat ba kinong sung hi hang to yo ya ka hok ki jongki te ni nakaliang ka jongi nginum ong ni ta hindai haba baro khathi ka jet mentri katip syai hi ba ka hitu ka yang namar kari na banta kata ka justice lani ka hok jong wei pu wei nong song jong ka jala ba kamtam jong kepat jong brih nyo trap mangidon hasanda ba jong ki ngidon rengkat lang bat ki bat lada syak pentut maki
sak ni ka hok ka jongki kumbang asik keren ka kapon ba ya ka hok in kini ka kapon ketang ita hi ikin tien ngapa ban bu kata ka message ka bakler ka sarkar long ngila long ki badla kre lada pimpin sange ni hapan ya tunjuk pramangi pradok prasnam hito gayeng Kamar kari. hito gayeng Kamar kari. hito gayeng Kamar kari. jingla loy ka hok ban jus fresh bon chejan